Day hang ni Ngaiñ ka perthai kan satip hadu katno ka bor jong garui Amerika. Hang ni ka kuaban wanra iga jingher Thma jong ki lingsun ki batwit jong garui Amerika. Yakin likely ki jakas na nuclear plant hapo jong garui Iran haka arpu iturik jong matawna jilu. Kani kerkom Hiar Thma ka day ka bala plan bha jana dai garui Amerika. Shwaban Hiar Thma ya garui Iran kali aban lum jingtip bha lingba ki drone ki spy satellite bat ki electronic surveillance. Kisipai jong garui Amerika kena deban tip benya bha Hashwaban Hiar Thma ya kini nuclear plant jong garui Iran. Bat ya ka jing Treikam jo ki air defense system jong garui Iran. Bat ya ki radar jong garui Iran. Bakina satya ban Treikam. Hai ka jiya jong kini ki lingsun Thma jong garui Amerika ki beletip. Da kita ki steel bomber B2 Spirit jong garui Amerika. Kabla pendar kam katkum ka ki juk start ban light na ka jing detect jong ki tiariada jong ki nuclear namar kila ban ya lingba jong ki linti air ki berit. La Hiar Thma yakini ki lightly ki jaka da ki lingsun Thma steel bomber B2 Spirit jong garui Amerika. Kini ki lingsun ki bakin sai tam jong ka perthai ki badan hapo jong garui Amerika. Bat ki la ban ya light wat yakinu kini ki radar bakin ma satya ban detect ya kini ki lingsun jong garui Amerika. Kini ki lingsun ki la ra ru ya ki bom ki baklan bor bat ki ta ki GBU 57 bat ki precision guided munition ki bala tipru kum kita ki massive ordnance penetrator lani kita ki MOP. Kini ki bom ki bala ban ksam hapo juga khendau kumba shispa metar AA ke jing jelu. Ka lingsun B2 Spirit kalawan big sa Iran haga ki tiariada jong garui Iran kinamla satya ban ai ke jingada AA hadu baki negi lingsun gira lek ban panhap ya ki bom GBU 57 haga por kumba arba je tamai shiteng sunya menit haga por jong garui Iran bat hadu bakendawan pai sepo jong garui Amerika ki Hiar Thma jong garui Iran kin Treikam AA ya ki lingsun B2 Spirit jong garui Amerika. Ki bom ke bla hap ha ki lightly ki jaka kidei ki bom ke bla don lupai ki GPS guidance bat ki laser targeting system balabu ulpa lane kita ki jingthau ki babyang pha la hangno de bat pan hap lane bem thai ya ki bom lingba ka ji thu ru yi ki jaka ki badon jong ki nuclear plant ki nuclear lab ki nuclear reactor bat ki tiar penmi uranium namar ka jingdon jong ki GPS hapo jong ki lingsun kila pentip lupa ru hangno bade ban siat nadu ka por bat ka jaka ka ba kide ban siat kini ki bom kide ki bala tip ru ka timing ka byang ha ha ka por siteng sanya badang don ka jing kenja bru baduna ru ka jingyap jong ki ru pa nang ta ki drone surveillance kila pentik na ru ba kini ki bom GBU 57 kila ksam lingba ju ki lightly ki nuclear plant hapo jong garui Iran kata ka further nuclear facility kabren hapo ka khendau ko la pendan kam da unu MOP lani unu bom GBU 57 ka natan uranium enrichment plant la pendan kam siat da bom precision guidance missile ya ka isafan lani ka arc heavy water reactor pat la siat da ki missile napo jongri ka lingsun jongri Amerika ka ri Amerika ka pendon kamru da kita ki electronic warfare kum ka EA-18G Growler bat kani kala ban penpat no ye ki radar balik ki missile defense system jong garui Iran bat haba kini ki lingsun steel bomber B2 Spirit jong garui Amerika ki yat lingba jong ki radar jong garui Iran kini ki radar jong garui Iran kin Treikam shu kin yo hiru ye ki skinal bat kim tipi eru sophang jong ki jingrung jingmi jong ki steel bomber B2 Spirit jong garui Amerika ki drone ki bala pha sakmat jong ki lingsun kidei MQ9 Reaper bat RQ170 Sentinel ki deiru ki bala dep lum jingtip bat pek bha hakmat shwaba ken poi ki lingsun bat ki dei ki drone ki bala dep ban penti kena bha ya ki nuclear plant hashwaba ki B2 Spirit kin lik poi hapo jong ke tei ke chaka la Hiar Thma khanang hagapor sitang sanya memit kade namarba on don nong troi e hapo jong ki tei ki nuclear plant kini ki lightly ki jaka la Hiar Thma de ri Amerika kidai ki nuclear plant ki bala don hapo juga khendau kala jelu hadu kumba arpau hadu prapau metar e sapo jong ke khendau lani palat ar spa fit EA ke jing jelu kini ki lingsun steel bomber B2 Spirit jong ke ri Amerika kila mi naki base jong ke US ki badon hapo jong ke Middle East hadin baki drone surveillance kila pentip ya ke ai ke bakila yo jingtip haba kile ya hakmat bahangno kide ban target ya gini ki nuclear plant jong ke Iran bat ha gini ki bom GBU 57
bat ki precision guided munition kilala ban penjot thik khlam bakla watang khendiat ru bat kini ki bom kilak sam kumba palat arswa fit ea hapo jong ke khendau bat kilala ban pen prano phum ya ki dik lai tili ki jakasna nuclear bomb ki ba sop jong ke Iran kat haduba kane ka jekan ar kala pen khi wen ye ka perthai situlup kumba ga long menta kumta ka ne ka de ka rukom herthma jong ki lungsun thma ga kan sai tam jong ka ri Amerika ya ki dik lai tili ki jakasna nuclear plant jong ka ri Iran ha ga arhui turik jong mentau nai ko ble chibun tat hadu bi kan du ha ga wipat ka video